Welcome back to Marvin Kelemin channel. Te akan dapat ka video ngan batai pi syapang kajing im soti. Te ngasim naka siti barangkong jong Paulus syaki Korin. Kalanong kebahanyo kon atusan do live opera. Kakrem kumne syapang kajing im soti. Ngam syam yo hukum na utrai. Henry nga ay chumot kung bala pansanya. Dagacingis ne utray kalong kane. Baka pormenta kalong kabae nga imat kabhaba ubriu unsa kumba ulong. Late ya pibat katanga. Wat ban lai yoj bidang marwe. Wat tengah lada piya boy kha pimla pop lemna kithe sati kilek pop lada kia poi kha Andre kibaya poi kha poi man kinia kentu pun kicing jinjar akannya kacing im bat ngakwa ba pin light na kine tenga onga pi kopara kapor kalong kapakim nado mentak to badan tengah kita ban im kumba kimdan kita kibayam kita ban im kumba kibom yam bat kita kipakemen lakum kibom kemen kibathit kita ban le kumba kimdon bat kita kiba pendon kam ya ka perthe la kumba kim pendon kam ya ka namar ka perthe kumba ngitip ya ka kanang langai nganjin dalakwa pin light na ka cingkus lai ubom don tengah open le jumut tikam jong utrai kuslai kumno ban pensabha ya utrai Andre upadon tengah upun kam kat badawa kane ka perthe bat ulut por hakaba pensabha hila ka tengah kane kamut ba ulong u arkat kathe sati sin ong kano ka kanthe ka bom don tengah ka kuslai tang ya ki jong utrai kape syakacing khut akamet bat akamen sim kakan thei kepadon tengah pat perkhat ye ki jong kane ka perthei pat kaleng a men sim ban persobha hila utna nga karani kane happy apindo bentoy ngam kwa ban khang lat ye phi rei nga angnot ban le ka ba mentoy ka ban yarat ye phi ban it tot ye de hau trai na ka banta kita kiba layetek tin kipa layarai ban ya poi kha lada usenrang breu usnga ba la don akor yela ka samla namar la ban sinsar yelade ban ban saban le syapang kata ula ban le katba usnga bit ula pop lada ya poi kha batka Andre lada uno ula raikut hala kado not kalam penbor mana bada kamon balai lui ban pensak soti jala kasamla ule ka ka baba kumta uta upa ya poi kha jala ka soti ule ba Andre ubom ya poi kha ule khamba ya ka kanthe late pertunga jongka kanba udang im lada utunga jongka uyap no kala lai luj banya poi kha kat ya uba kamon tang baha utrai Andre ha kajing perkhat jonga kan hamsuk lada kam ya poi kha shu par ngatharai ba mangaru andon ya mesim jong ublei te kicing sneng kipang akwa ban sneng ipi hakane ka video jonga menta kesngi te video ban long ta ki pru ki basoti namar ba hakicing im soti ngilak ban kemau yo blei ban sakri yo blei bat lada ngilong ki bala poi kha poi man nyimla shu ban sakri yo blei den ngata kadau ngapatai phi spang kane pa ngidei ban im hakicing im soti namar ba lada ngi im hakicing im soti ngila pan sakri yau play ngila pan play jemut tangga kicing duai lene
ban penseng bahaya oblay. Bat ladangi poi kha poi man ngihapan benda pembiang hayang ngasem bat ban penseng bahaya la kajong ka tengah lane ujong utengah. Ya tang kita hi kublay sibun saya petang pat pan page ki video. Page kini ki video ki pangabu sakamon bat sakadian. Tang kita hi kublay sibun ublay in kurko kurdok yapi.